Trong nhà ngủ play bola panlangi kung ning khôn cái jongu mungkin kius kiyeng bukhoi bukan tang cái jongu play mungkin shakri ba mungkin mane yu liman ko por kane ka no phais ngi kani ri ka sngi ka karpang ha ka calendar jo snat ka jongi ha ka bakum ke balang nyedan man rakhe yang ka sngi ka KGP sinat pedeng Sunday hakabang sakarpal ino shimenta jone kopor kiban sa shimenta hakijing duai ke jongki bakin duai kerpang namdan sinat ko jongi kapangirang sidap bantung oblen yalam ya kanika sinat pedeng ke jongi kejalinti ke jongka nang di pasyakmat baru plan kurku ikinang yalam ki jongka ki bakhmat pada ki projek ki jongkar uhi kumjo tekemne basdang piang sobhai pi iwei ki projek ki jongi naka balang ka jongi mana kebe ki balang benon rengkat batngi hakan ko por piang sobha karpang eru reverend T Khongji ibadan rengkat batngi mana ai khubor nak ting ka jong ble han ko por ka pemerintah Kita subhai pastor kumjo ini khon ke jong iruk bon sandrani I sakani ke jeseng lang bershaveng yat chaprang man ke jeseng ke jongi toni phashu chuble ha ka jing duai kokpa jungi ubahab nei kumne ko trai wan boti ini ko por ke jelam bele ke jong me tu pengkentang ini ko por tu lam mesem khot jong me Kiki mungkin sependak kalau mau hon kemat kerja isnai kerjang mah. Berkerpang mungkin kerku yang ini. Ya ketieng kerjang mah masih osngo lemah syakir kerjang mah pastor di Khongji. Mereka kerku ni kebaik bantang mungkin sependak hi. Batu shimti. Ini kapal berang sana pasang wai nak hi. Namang ipan kerteng kerjang Yesus Kristus. Amen. Tuan ini berteng kerjang rab sispa sanpuai. Shispa sanpuai. Hadin kanian subhan kerpat iwai ni kerang ba balang kacengai ba pas bon mar banyang in selam kejeng pulis dang bat duai. Nong rem ka balang hang ne de Yesus Kristus utrai. Ya perthai pajot kat ne ya ka pun thau thamai. Nang wan ban pendim ban long ka jong uhi. Ban pelat na ka jingtem uyeng ban yap yapli. Berasantli tu kita khot ka jeng rag ba shispa sanpuai. Nong rim ka balang hang ni de Jesu Christ utrai ya perthei bajot kan ni da ka unthau themai na neng unwan ban pen im ban long ka jong uhi ban pelat naka jeng tim uyeng ban yap yap ni sinjat ka balang bakut halor kasla perthei namar uben riu khoi baro kilong kawe Kanam jong ukiaro kau telut lakas nam jingker men kawe baro kaju kami kibang lapun sin kio kren ben namar buncing ya per Laslem ruki shaleben nong shun sao dong ki kem hin rei riu ku kia sha la nu ki
องกันไว้หาดินกามิดบาเกนจะกันไปกาสเตปเพื่อนายหาเด้งกิดมาบุญรู้ก่อนบาบุญกิจิงยาปานกิมีลินตีกาบุรมจูนองนากีบันลาดบาลังบาคราวชิเตลิลินตีชาตากาวานอันดายากางินโยอีจิงสุกงินโยบันมากาเวบันริวคุดหาเนงกูเบลหาอูเวลายริวคุดนาเปิดเทเกเลงบุรมยามีกีอายบาลังบาคราวชิเดลิกาตากาปดกันจานจิงดูไวรูมันกาสวีอาทรายจิสุตัว ที่ชอบเป็นหลังเสียบเลยกันด้วยงานพลีตุกนี้ในกตีนบุกหัวจุงหากิดอนหากิอาร์บันตากับเป็นกองกลงนักดิฉันที่กัดคอดกับพระกับน้องเป็นกองอยากให้คุมบาร์อยากให้บังอาลคุมยามเบหากันกับสิ่งตัวสุมารบัพพินเล่บัพพินโยเอ็มพินโยยรอยบัพพินโยเล็ดฮาปอรูบันโยอยากตะการีอยากบ่าวทรายอุลสมัยหากิกป้าจงพีกับอาร์กลงนักปรูเปียกับขันเรียวบนกองฮัลโหลบลายกับจึงเป็นแคร์กับโนดกิเดกิจงบริวฮันเดกจูบาบจงทะเลกับลองนาวทรายกิลันตีบรอกิจงอุบริวกิลองกิบโคจากขมัดจงวิฮีฮันไรอุทรายอุโทอยากมันเสียมตัวเป็นตะลุนอยากกิกำเฮาทรายที่อยากจิงหมดจงเบอันพุสกันตัวเบลย์อันกุคูอยากบุเบลย์ประจักษ์ก่อนอยากเตรียมชูอุกิเป็นเดิมหลังจงตัวไว้เงินเยอะด้วยอับเลยบอกป้าจงอีบ่าบันเองยายงูยังไม่กันป้าไปเองบ่มีละปันละยังอีกุมเนี่ยบางอย่างบันเกี่ยวเสียงนี่ก็ยิงปะโคตรบอกกันตังก็จงเมยายงูยังไม่ใช่ไปเองยังกันดูกัดก็จงเมยาบัดงี้ลำบากนี่ก็จะโยบาร์ชิตโยบัดคุมจวรุลมบานุสเนมทรายไปเอชหัวนี่ละคุมจวเสียวนุสบนายบักขันได้จงนุสเนมบัดสตังกตุกนี่ปอดทรายไปยินยาลมบาจงคุมตาก็พอไปเอชให้นี่ก็พอนี่วันพุธที่กระปังก็ยามีน้ำมันตาจงอีเวปีเวบางอย่างคุมนี้บันเกี่ยวสิกันนี่ก็ยิงบักโหดบักตังจงมีบางอย่างคุมนี้ทรายไปเอชบันชักรีบัดชัสกอร์ยเตียนจงมีอายุก็โดนบัดอ่องฮัลโหลจงอีบักคุมกันนี่ก็พอยังไงสกัมทรายไปเองเมลดอนฮัชวาจงนี้ฮัชวาบางงี้งี้ยอบันเกี่ยวหากันนี่ก็ยิงก็จงเมกุมตายรับยังงี้อีเวปีเวบางอย่างละบันพายเชมีฮักกิปอร์บาร์กันทรายไปเองฮับประเด็นก็จิงสกอับประเด็นก็จิงกี่บางอย่างละบันยังกันดูเรื่องทิปสแคมกันทรายไปเองบักเลมมาเมงเงมละบันเล่เอโรเอมกุมตาก็ปะไปเองยารับยังงี้เสียนปัดก็บุกุมกันนี่ก็ปอร์ฮับางอย่างบันดอนลังกันนี่ก็ปอร์หาบางวันเกี่ยวกันนี่ก็ยิงบักโคตรกิจอมเองี้ดอนบัวนับเล่นจงงี้กิบักวันบันไอโง่ยังมีน้ำตาก็จิงกระคูกิจอมเอหากจิงเอ็มก็จงงี้ดอนหาประเด็นกิจิงเอรุกุมตายารับยังงี้กุมก็ยิงเซมกิจงงี้บางอย่างละกันทรายไปบันพายใช่ไหมบางอย่างนุ่มกลัดกันยาทรายไปเองบางเมลองอุบเลยจงงี้บ
kum ta yarap yang ni sasien pat tribe habangila kanya tribe benang IT syami hakipor baro kan maha korpang tribe dam ta kiram bay yang stan ba chungi hoj apdang ki ki baki kando ringi tips kham badi tang ba meu blai bayalam yaki tribe yarap ro kan tribe nam ta ka jing im jongi wei pi wei bar kan mau korpang run ta ki kam chung ki balang kan tribe ha ka bakala ban pentelon ya sibon ba ki kam ki jongka lemba ki nong syaraba ki jongi ya rap ya ki ru tribe bakila ban long tang kum wei brio hakmat jong mi ha baki penton kam ya ka ke jumur ki khat jong ki nam ta ka kam ka bakrau ka bakil pen set lo jong ki kan tribe kan ma ru pang tribe nam ta ki nong syaraba ki jongi ki badon si sya tribe ha pedang ki met ki ba temben kan jong ki kan tribe nginget scam ya rap ya ki ba me man long tribe kum ba mela pen set ya ka kam hakmat jong ki nam ta ki jong tlot ki jong ki kan tribe kum ta ya rap ya ki se sien pat bakila kan tribe ban sarai ya la ki jong ki khon ki jong me ki badan kam si sya tribe ha ka lenti ka ke ban ya ha ka ni ka balang ka jong me kan pa kum ta kan mau tribe kerpan ka kam ka balang ha ka ba ka yo ban jet si sien pat ya ki syakri ki jong me ha ka ni benai Disember tribe kum ta kan ku ya ka wei pa ka wei karam pe yang stan bakin kan mau ya kan ni ka kam ka bakhra we ka jong me baki kin yo kan tribe ban penlai ke jengmut jeng perkhat jong ki baki lang kan long sisa tribe ka borom ka bakhrau hakmat jong me tribe namara tribe ni don kam cha si bon ki nong syara jong ka balang namar tribe khlem ki ngimla kan tribe ban lai rem trai ya ki kam ki babon ki jong ka balang ki ba men pentelon halo ki tropeng batlot ki jong ki kan tribe kum ta simti yang i sai sien kan ka por ha ka bakum kan ni ka si tribe ya ka bang yo kan tribe ban syakri ya me kur pang lo tribe nam tangan ka si ka bakan pang ka jong me ya ka KJP senat penang kan tribe ho tribe dang ne ka yo blala ngila kur khu ngila mela ple ya ka hakik sangti blai ka jong me nga imam siam le no na bati ho ka long sisa ka sinat ka badang chma ya kam tiap tribe ka lanti ayu ka de ban ya nang ni sya khman han reng nge scam bang habangi bo ti hakmat jong me ya ki ki kam baro na tip kan tribe ban nyetip ba kim dong le kin tribe kur pang tribe nam ta kin dong yalam ki jongka kan ma tribe yung ma to jong ka singa tribe kum ubrio tribe bo la ban penyat pat ya kan ka kam ka bakhra ba mala pen siat halor jong u kan tribe kur khu ye baro ki kam ki jong sinat tribe ye ke ba me bo ranti halor ki kur pang tribe kan ma nam ta ka project jong ka sinat ya ka ba kan pendap hang te la smit tribe ya ka ba yo pendap kan hang ba ki kam baro ki ba de nam ta ka snot on la kan tribe ban tre lamba jong ka kan tribe pa ta simti tribe kan ka por ro kan ngi I wei harakat kan jeng ku blai jong ni kan ma per pang nam ta syakri jong me bala lam tribe kan ka por ai ba ka ki baro ki khubor ki syakri jong me pesnga walor jong kan long si sha tribe ka jeng ku yang wei ka bangin yo ban mi na ka yeng ba khoi ba tang jong me kan long si sha tribe ka jeng ku ba ka jeng sa kan ma ka don hot ka jong in tribe ayung in onga khamat jong me ba kum ne ka por yem don ban onga khamat jong me han rai ni ai ngo yem me ni ai ti ki baro na do baslang do ko no jong ka jeng sekri jong ni ya ki bangin pen tribe kan long hi ta ka borom ko jong me tribe ma ki lat kan kang wi ju ku si me hoi ban bangim la ro tribe ban pan khat kum kam mon jong me wa ki tu ai me kan tribe ni baro ni pan ni mo ni dem ha ka teng ba em ko ban portan cha Jesus Christ amen. Ki para bangai be kini gilang jing penmana jaseng kan tain lawai kini jaseng kan dai ru kijing rakhi ka sinat sandi ini nong pulis dang bat duai Mrs Salomi Manas nong keren Mrs Tabitha Kharsentiu jaseng samna porsan biji janmi ini nong pulis dang bat duai Mr Astis Hujan ini yo ka book Bible study nong shim Bible study Reverend L Lingscore ha English service pujar por sauchteng janmi ini jaseng Holy Communion celebrant
Reverend Badondor Lingdo. La saya kesini ke Arpulai 3 September kalau asing ublay ki program jeseng yang dong pon rich teng jan miet ki long kumni. Dong mi ni kalau yang Mr. Alan V Lingdo kentot bokti nongkren Mr. Bansiudor Karsentiu. Dong sep ni kalau yang Mr. Milford Jason kon kentot bokse North nongkren Mr. Kesperson Tongper. Dong syate kalau yang Mr. Lumbor Lang Donmon kentot umpling nongkren Mr. S. Marbanyang rang balang. Haka arpusan 3 September ke jeseng miet balang apon rich teng jan miet kan de jeseng pediang balang bat riut khot. Nong pulis tang bat duai Mr. W.R. Karkungor rang balang. Hak sisa jang ini ke jeseng duai apon rich teng jan miet endang penbaik inong pulis tang bat duai nama gi bala penbaik kim la man chimi bentah. Haka arpu kendai 3 September di program de sini ublay bagi program pilong kumni. Nyobu jemen step ini ke jeseng kena kan de goodwill visit dengan jeseng kena balang mulai nonglum. Shiphobuji menstep ini ke jeseng sakramen jingpen baptis nong pulis dang badwai Mr. W.D. Chen rang balang. Por shibuji menski ini ke jeseng sakramen jingkawai trai nong pulis dang badwai temen besan D. Lingdo. Kandan ke jing kendu lang jongka skul penpau komiti bat baro kinong hikai ke skul penpau. Haka arpu nyau 3 September ke snit hodeng haka por ndrish teng janmiet. Nong yalam ni ke jing kendu Reverend G.S. Umwi. Lakerpa dia baro kinong hikai banyawan syakan ke jing kendu. Kandan ru ke jing bam jalang hadien balawai ke jing lang. Kejesang sakramen jing baptis jangan ni kuota kan ar kundai 3 September por sku jimen step kum ta ki prabangai ki beranjing tu nora ki khon jing baptis kin so ban ai ki ketang tun san ki anwar joins ke 3 register balang haneshwa ka ar pun 3 September khnang ban yo ban tho i baptismal certificate sak por biang so ba tho shai di dak crown ni capital letters ya ka ketang pa ketang kme ketang khon shin rang ni gen thai sik ha bat chakasa ka youth week Arja Arab Sau jangka balang kan long nadu ka nyutrik adu khatlai trip Oktober Arja Arab Sau. Ki program hakas Youth Week in Kentup ki Bible study, jingkran halo ka theme ki Bible quiz, doctrinal teachings, biblical games, practical teaching, talent search, question art. Ni kentu ki samla ka balang ki bala khat saus nam sheneng karta bakin penyeso LD hakni ki Youth Week. Ka by registration kalong shispa tengkan nakam tagi bompat tray, ars pa sanpu tengkan ni bala tray. Yaki form la banyak Mr. Weiban Job Karkungor, Sekretari juga Youth Week, Mr. Taibor Lang Hujan, Astan Sekretari juga Youth Week, Sekretari Jeseng Samla, Sekretari Jeseng Kena, baru na Mr. Solomon Dhar. Kalam jing Shah Youth Center kan ai yak Academic Excellence Award Arjar Arfsau, nak bentai ki kuan samla ki bapoi haka merit list, haki public exams ki bapir. Ki banyo igini awards kin gentup igi poi top 20 haka SSLC jongka Mbos lani kendai 4% chaneng haka ICSE lani CBSE. Bayo top 10 haka HSSLC jongka Mbos lani kendai 4% chaneng haka ISC but CBSE. Bayo top 5 haki graduate courses but gold medalist haki postgraduate courses. Kikuan samla ki bayo ikini ki positions kin sungbaban penpoi yaki rang certificates but mark sheet has get 3 jong kalam jisha youth center haneshwa ka santrik jong Oktober arajar arpusau ringkat bat ki phone number jong ki kini ilong jing pemna ke school penpau ke examination school penpau arajar arpusau kan long ha ka 100 Oktober por khandai bi jim step hangne yung mani ki syllabus namna ki kerdan nadu cradle roll infant rate infant hair primary junior intermediate but senior labu ayeng ba Solomon Dhar but ki basya hikai baro kin sko ba ban shim na yeng ba Solomon nakamanda ki kerdan senior rang ba kin dei di ki take home exams but ki jingkli pinyo lagi jong ino hikai kadon ki jing ya brio balang lakhla no ikong duira sim sutnga sa nong shiliang minna min step but ki jing di on tap don burom ni long kmeja balang kan long ha ka arpu sau turik Oktober kesni baar. Mentan pesnoi ki jing aingo ki bengi opdiang ni para bangai ni tayo. Jing aingo ni ki envelope ki general fund ka balang shispa san pulai teli but ki jing opdiang ki long saula ndrup sahaja ars par hutungka.
ki envelope sebagai fund thiet lum jingtep nyok bro prapu nyutuli ba ki nyok pediang kalong ndreu pun ndreu jar san spa san pu tengka ni pelajar aingo jeseng kena nyok pediang lai hajar ndreu spa khandai tengka pelajar aingo jeseng skul pun pa lai pusan hajar nyok spa ndreu pulai tengka pelajar aingo jeseng sermon bersibijim sengi san pusa hajar nyok spa prapu khandai tengka arngut ki hybrid kiba pelang di kisah kutia laslam bat kiba lalang arhajar praspa prapun retengka kila aino igini jing pelang jongki na kamta ka fon banthi igini ka jaka ka bahajan ki yung mani ublein kerku kerpang igini ki arngut ki hybrid kiba yo ya kani kamensim man aisha kam kejong ublei kumju ru na khat artli kilong yeng ila yo silak khatlai hajar tengka na kamenta kini ka fon banthi kini ka jaka hajani mani ki jing ai ki bakar pang ki ba robange juga balang ki aish ka balang ni yo general fund 3,000 sospa tengka mission fund san hajar san pusa hajar ndrus par pu tengka jeseng samla san spa tengka ba juga fund baduk khandai hajar tengka kumta baro kalong nyo po hajar san spa ar pu tengka jing aingo iba kerpang ki baya lingba ka balang CJRTC san hajar si hajar tengka William Lewis Boys Home News pa tengka AW Thomas Girls Home News pa tengka bachiga Reach Long Ministry pra hajar tengka kumta baro jing pediang kilong si po hajar saus pa tengka niki plajing aingo jong ki jeseng ying dong shatai nyo ar hajar praspa si po tengka jing aingo khokham praspa tengka kumta ki jing aingo baro ki nyo pediang hani kata yo kilong pralak arpusan hajar laispa saupu nyo tengka ubleun kurkui prabangai bi ki ba ai ni jing aingo baro baru ki beduai na kabenta kam ke ini long ki jing punna to ni kapor ngin yo banlum jing aingo tin magari kesengi kap kerpang ki aingo baro jong ni kapor kinlet shaka sinot ka jongi tikat barang lum jing aingo pan ngan khot i miss dp marbo ins ai jing lai kerpang ka jongi ban ladep kini ki baro as kapar itmesan bi warjari pat ins adwai pen kan tang jing ai am ka kam ka jong ublei
kakorteng jong jing roi kade chupang kawi kare kun thei la don kawi kariu ken thei ka badang kuslai kawan hau elisha isin ayanga ki kun jong ala ring rao da kinong sharang mitip kat nu kasyakri kamin sim kapang la jaya kariu ken thei ka badam kuslai kawan hau elisha isin ayanga nganlir ayu ku kapriu namar jongpan ya thu hangan don ayu haing jongpan umman ki jau ku kenrat ngam don ai tang nyang shi kiu ya karam siu dai tu kilet pan kiu kilyang ki para marjan ki kiu thli ong kindian jingger ku kanwan tu kilet pendam da nyang ha ki kiung baro tu le ya ka banga ong ngan sanang let no nganlir ayu ku kapriu namar jongpan ya thu hangan don ayu haing jongpan umman ki jau ku kenrat ngam don ai tang nyang shi kiu ya karam siu dai nganlir ayu ku kapriu namar jongpan ya thu hangan don ayu haing jongpan umman ki jau ku kenrat ngam don ai tang nyang shi kiu ya karam siu dai entah burung beli aman
Jogi ya Dubai, Kukpa jogi baham neng, ya ingu ya me atrai, namar kijing jome, kijing isnai kijing kerku jome, yang igi khun jome, medang syakat ne, ini don dengan yeng mengetang jome, hagun yok wan syakri wan yorok, wan penon beram keteng jome, trying don kam. Ya kijing kerku kijing rekat jome, kam tam try, hawin melapha lo jong syakri jome, a try pastor, wan ai wan sam ketin ka jome, try jisu be, ngait melas dorang kat lo jong syakri jome, baga kubor ketin ka jome menyos ngau, hagani ka puar hilong, kijing kerku, yang UAP we don. Ani nga yeng ngatang ka jome wai try sangu eme namar kijing ki jome kijing kerku ki jome ngi ki khon jome ha kijing don kam jangi barok met do mela kerku kerhai mla ba de utang kijing kerku ki jome ayungin aim eme try kijing ngu brom ashame try jisu agane ka poru try iwan lamru Haga kini kijing ai kibaret khamat jome try kerku pen kentang kini kijing ai oi kham tam try kini kijing ai jungi kani kapor naga benta ya gas kejong kesinot pedang atrai kalau ke batmai ke pedang long dan kam sibon ki kam try dan pendon kam ya kam jome ben penroi ke spell ki jeng jome try mitip khamah me try lagi lang kandiat ru, try kan rong keman roy, nang penroy me, sekekam ke jome try jisu ini sungu, poriyo sungu, te ya kubor ke jengwai, jongga syakri ke jome try jisu ini, kebam sungu, hangne ke por, nang kerku syakri ke me, tien ke bekodor bahangi kalau jengken mau. Yang iwe atrai imdon tang ai yala kadok nut kemesim baro syame trai jisu snow kijing dawai jungi map na plat jungi bubun begini ki ngungi demi pan teng trai jungi Yesus Kristus amen. Trong nhai khub lei hiwa pas bon mar banyang i plai lam jeng plis tang badwai kum chung nhai khub lei mes dei pi mar bot da khubor le maksud jeng rwai ko khila ai blen ko khui pi bro arngud shakri u play le maksab len ka jong pi nang ni bat hakipor ke ban sawan ting ni pois ka banta hakabang ni osong khubor ting ka jong play Kum kabalang isok men akan kopor ngilabani ya Reverend Di Kongji bang long we shop deng jongi kum kabalang bula juan na kopor padi bade na kamelim presbytery di pastor Kongji di pastor rangba bai nongket kam hi jong kis bisnat pedeng ka jongi ban isok men ngilabani akan kopor ba kerpang Mina ben kuban tinggal jong play hakani kanok pais ngi ti showing push ka banta ka jongi ngini ben shimanta ka jore pen rahman sim ten connect konsala ka balang ka tri kin yelami ki katuk ni ki jinger waila
Hey, hello, check. Tu aling in your way lang in your ro. You blame nong panim jungi. In chimtay na jingray. Kabalay spa and refusa. Balay spa and refusan. Bong Jisu. Yami ang asyanya. Lok basisya ngala syam. Jisu kordor. Tanghami ngasyanya skam. Tu yang lang in your way kani jingray kabalay spa and refusa. Kat no thiang ala ban shanya bat ban priang các tiên bu ai ban nghe ha các kular jong ban tiếp ru bu day utrai Jisu minga shanya Lok bashi shangala Hashem Jisu koron tang hami ngashanya skem Kat no thiang kalong ban shanya wa batun das nambakon hang tangan lejni da jengen bangan yo likum kayo Jisu minga shanya lok bashi shangala Hashem Jisu korodor tang hami ngasyanya skem Hot katiang bansyanya hau nakapom panyolat im dakaba priang nau Jisu Jing suk jing kemen bat jing im Jisu minga shanya lok bashi shangala Hashem Jisu kordor tang hami ngasyanya skem Ngas ngosong ngalaban syanya Jisu lok baken sai ngate bro un long lembat nga hadu ba perteikan wai Jisu minga syanya lok bashi shangala Hashem Jisu kordor tang hami ngasyanya skem Jisu minga syanya lok bashi shangala Hashem Jisu kordor tang hami ngasyanya skem Chim ta jing roi ka balai spa dul fuwe
kum kawa ba pernah long ka jing so play ka ba job lut paro kat pa ka nang slay janai pen ban nang slay nang dap man kasih janai pen ban jelil shilin terlinti blaker shanda uplay shem ka jing sok sok jai blaker shanda shem ka jing sok sok jai kumba ula kular jing sok pa janai ini mentah mesin kot berikong kum kawa ba pernah long ka jing sok play ka ba job lot paro kat pa ka nang slay janai pen ban nang slay nang dap man kasih janai pen ban jelil shilin terlinti blaker shanda shem ka jing sok sok jai blaker shanda uplay shem ka jing sok sok jai kumba ula kular jing sok pa janai blaburi duji Isu halaling okti nong shon kem la bot shon lem ni yo ban i hang ta kam wan khu slai ngo si ru kam ai cầm đòn bò ru mình xiêm ban bên khi blaker shanda uplay shem ka jing sok sok jai blaker shanda uplay shem ka jing sok jai kumba ula kular jing sok pa janai jing mani jing shito bawan lap teng teng la pa da ka jing in nuk pa bahap nei nhìn yai sha nia ha u kular ban dep ha kat ki ba yai sha nia kin yo hon shi sha blaker shanda shem ka jing sok jai blaker shanda uplay shem ka jing sok jai blak wa ula kular jing sok pa janai
Plakar shanda ublay Shem ka jing suk suk jai Plakar shanda ublay Shem ka jing suk suk jai Kumba ula kula jing suk pajanai Kumba ula kula jing suk pajanai Nam tau problem. I pastor i balong ucaman pastor umwi i badan na pedang kajing bom klan kamet jong i ki temen masan ki balong ki para nong serai hakakam ka jong turai ma pi barro ki long keme ki long kpa ki kun samla bat ki kun hep ki barin nagaliang jonga nga ai kublay sinat sandi ya pi barra haga kerteng ka badon bor ka jong turai barundang penim jongi u Jesus Christ dengan ya pendam maka jing tuai blay bok pa jongi ba beneng ya ai ngu ya me hakan ka por ka bangi don hakan ka yeng ka ba kentang jong me hakan ka balang ang ne hapok sa hoj aturai kani kadeka sngi kaba kerpang kabangi raki yaga sinat sandi kajongi idwai kabame menyarap yaga ban kerku naga benta ki para bangai parro ki badan akan ka balang hangne nadu ki pastor ki temen basan ki dekat jangka komiti balang bat ki para bangai baro senrang bat kentai bagi nang yo ya ka bor ki nang ya saprang ki nang la ban ai ya ka jing kesan ya ka balang ya ka distrik ya ka presbytery bat ya ka sinat hi baro ka wei kerkuat rai kan ka por ka bangin yo asngau ngin ya puson ya ka kubor ka tin ka jongme hoj ngap ngisa skor ya ka ei ka ba me don ya ka ban kren hapdeng jongi hakan ka por kren atrai ngin sya skor na ba me long ublehi haka keteng ka jong nong penim jong yu Jesus Christ amen dikene ka dei ka sinat sandi ya ka balapan baik nakaliang jongi kum ka sinat tetang bantip ya kakam jongka malumala ka sinat ka jongi ka don ki department bat ki department bat ki don la ki jong ki kam ka baki ki trei nang ta ka don dula ka jong ka budget naga benta ka jing penlut jongki kumta ka total budget jong ka sinat jongi au neus nem ar hajar ar pusau kat kum ka sinat report ka total budget ka poi kum basau klur kendai peu lailak lai peu hajar sispa san peu ar tengka piya kan ne ka budget kasinat kamang syakin reu teli ki presbytery tang bakasyong para kajing rit ki presbytery ki bakam ha ki kit kambun ki bakam rit ki kit kam kendian nang ta ki presbytery pat ki bate sa syaki distrik pat ki bate syaki balang pat ki bate syaki khot jong ka balang borok pi ka bamut
kata kamut bayakan deka sau klur kendai peu lailak lai peu hajar sispa san peu tengka layakit mangi barok ki para bangai mapi manga mangi barok ki para bangai ban pentelun yaki kam jong kasinat bagi kam jong kasinat hau neus nem arajar arpusau kinlong kibaya syafrang hau neus nem kala ban poisan kluru ya katam tip tang bayam tau arajar arpusau kamut mangi barok ki para bangai ki badon hakasinat pedang ngiyakit ban pentelun ya kam jongka bahkan long kabaya syafrang pi kawai pan nakaliang jong kasinat jongi ngidang don menta karta jongi kalong dang tang khat sau sngi ma thung kumendam step ma ka posipau siteng te karta jongi ka don tang kumba khat sau sngi den rei ngiyoi ya ki babun ki kam ki baila persang bantrei kawai na kita kadai kasinat office building bat kane kasinat office building pi lamang balakumno ka jinglot kala bantam ya ka khat riu klur tambah kalta kalong tang ka jingmang kala banlong banda baladap complete ya ka jing kala ban poi arpeu klur lane arpeu klur tam ru ya kata menang ban batai te haka jing sisa na kabentakan de kasinat office building kasinat kaladap mang syabaro ki presbytery syabaro ki balang kabambut na ka presbytery saka distrik sagi balang syapi baro ki para bangai bae jauh turai tenrai wat lada ladap mangru kum kasinat i persyang banpan mengi apir syaki presbytery syaki distrik syaki balang syaki reusimet bakin yarap kenang banla bandap kloy ya ka jingtei ban i aingu yau blai ba ki para bangai barok akasinat ki ai ya ka jing kesan ki ya trei ki ya ai ya ka jing kesan balai ka dau kalong namar baki yakakam maki yakakam kumta kan dikapuan nakaliang jongaru ngakerpat ya pi kabalang pokse ya ki para bangai bae ki badon akan dikabalang ki baju kersan ya kasinot bapin yai kersan ya kasinot ha ki por barok kenang baki kam jongka kinlong kibaya syafrang ni aingu yau blai bat lada karta jongi kalong tang kumba khat sau snam ru rengi yoi la pilai tang tai ha lasmit pin yoi bakasinat office building jongi kaya syafrang kaya stat bahasa syat bat ngi kermen bangin la ban pendap ya kan dekakam hakapor kababiang tu boleh yarap unkurku naga benta jong pi barok ki para bangai dongin ya pai no syakaktin ka jong boleh kaktin ka jong boleh ka bangakwa ban bu kum ka jinga slok akan dikapor ka bangila ban syam naga gospel kat kumu Matius ka lenong ka bakat kendai naga kot ka baar peway in simtang itu ibenta iba lengkot kabenta kabakadu bat kata kalong kaong kumne kaong do wan but yanga do wan but yanga pi kan ne kadai ka jingkran ka jong turai bat unong pen im jongi uji sukres pi kadai kakten jong ka jingkot to wan but yanga tenamar kata habakot kamut namar ba kadon kanu kakam kabangidai banle
kabangi day bantrei lada ki keme ki pa ki khot ya ki kun ki ong ale kabamut namar baki don kam baki kun jong ki gin la yakane bat yakatai namar kata tu ngin ya puson siapang kan ka jing khot kababun se na ka jing long breu ka jongi ngi jukwa ya ka jing khot mo ngi juong balai bau balai khot yanga bangan long unong sarai hakabalang mo ki don bun ki breu ki ba ong kum ta mo ki breu ki sakri ki jong balai ki ba pen pau ba ki kwa ban long ki nong sarai bau balai khot lane bangin long ki nong yalap ki ba krau ya ka kerteng ka ba don bor ka jong turai lane balai bau balai khot yang i bangin la ban trei ban kersan ya ka kam ka jong u pia ka por ka bangi dang don bat ka KGP sinot mi ngi pi kan de ka department ka bi khot ka mission and evangelism department ka de ka department ka ba ka budget ka ba ha pa hakapor ka bangdang ya long khot mangiru nga don kuma artem nga long Jerman pi hakatu kapor ka bang ya long khot mangiru ka budget ka poisi klurtam den rai ka sinot ka ong basan peu persen ngin ai mangi tang basan peu persen pan pi ha palajwa nang no kat na ba pi pila banjo bat ka long ka pas ngau kemen ka pas ngau tenan baki don si bun ki para banget ki don ki officer ki don ki engineer ki don ki doktor nang ta ki don ki baterai da ki wei par ki kam jong ki businessman par kum ta tetel ki baya kersan ja ka mission jong ka sinot bar ka mission ka ji trai mission jong ka sinot kaya syafrang na wei usnem sia wei par usnem da ka bangi sulai pan kumta pi ka bamut hang ne yo iba kine ki ba ai sia kan de ka kam ka bamut ublei khot yaki bakin ai bakin kersan ya ka kam mission ya ka kam ka jong ublei ka jingkeli ka long balai khot bad don jing thmu ayu ha ka jing khot pingi kin mau u blai u khot yau Moses bad yau Aaron ka jing thmu ka long bakin lek ban pelaj no ya ki kun Israel nakakti jong ka jing sa ta mrau jong ki haus jong ka Egypt bat bakin ya lam no ya ki kun Israel nakari jong ka jing long mrau syakari jong ka jing kular kata kadai ka jing temu ka jing khot nang tau blai u khot yau Gideon balai ka jing temu ka long ba un lek ban pelaj no ya ki kun Israel naka jing ta mrau jong inong Midian pet nong bisar riu iwei nang ta u Isaya pan piu bleu ong no bleu kun tu ong mano ban lek naka benta jongi mo mano ban lek naka benta jongi hendreu Isaya ong nga hang ne atrai to pa ayanga kapamut hang ne yo iba usngap ya ka jing kentu bat ya ka jing pa ka jong blai uong nga hang ne to pa danga kata kadai ka jing temu jong ka jing khot nang ta blai u khot lai sen yau Samuel pius hakapor ka bau Samuel udon haka temple bat u Eli lengdok piu Samuel ulek umudur ba
ngamut ban ong u Samuel u lek mudur ba u Eli u khot ya u keli ong balai me khot yang hin rei u Eli leng do ong ke lek tia no nga klem khot ya me hakaba asen u yos ngeu biang ya ka jingkot u lek biang xiao Samuel hang tau Samuel ong biang lek no tia no nga klem khot ya me hakaba lai sen u lek biang u keli ong balai me khot yang hang ta u Eli leng do u ngeu tu sai kedar badai u blai u bakot yau Samuel hang tau ong ko Samuel ke lek tia no ladame yo ngeu bakat don biang ka jingkot ong kumne ong kren ko trai na bau sakri jong me u yo ngeu hang ta u Samuel wala lek bantia bat u yo ngeu biang yakak ten ka ba ong ko Samuel hang tau Samuel ong kren ko trai na bau sakri jong me u yo ngeu hang ta ong blai passion ong Samuel passion ong blai ngan la ai yaki Israel hakaba uno ban yo ngeu un kelut nyang kiskor ki jong unom yo ngeu su kawai padu blai ong ngan bisyar penram yaka yeng jong u Eli leng do balai kadau kalong nama baki arngut ki kun sinrang jong u Hofni padu Finehas kilale ya ka jing boman mo kilale ya ka jing sneu ka jing boman ka bakrau hadu kata-kata kalau long ka jing tim jaki kalau long ka jing tim yau Eli leng do badia ka jing jong ki barok ka wei ublai ong ala ong te yau Eli leng do bau dai ban khang persya ya kan ka jing la boman jong ki kun jong hin rei umla balai umla ka dau kalong nama bala ki kun ping im hakajuk ka bawat mangi ki kimegi paru ngin siam bakila ki kun naga benta jongi ki kimegi pa teng sya thok sya syukur ha ki kun mo jia ka jia kumalong ki kun jong Eli leng do akaba umla ban kontrol naga benta jongi namar kata ong blai yaka jing boman u Eli leng do mla ban sai daka jing knya lander daka jing aingu lanuru mla ban sai pi hang ne yo iba u blai u khot yau Samuel bat u ya thu u yaka bakum kata ka kubor kabas ngeu sekai bat kabas ngeu trim piu Eli leng do ru ong yau Samuel ong ko Samuel ong ya thu lem se hangawong kumno u blai ong ya me ya thu wat bure bar ka ten ka jong blai ka ya thu bau Samuel ru u ya thu lut pla nyau Eli leng do ya ki ai baro ki bau blai ula keren persya ya pi kata kadai ka jingkot kabadon rengkat pat ki jing temu ki bau blai khot yau Samuel u ya thu ya ka jinglong boman jong ka ying jong u Eli leng do pi kata kadai ka jingkot kabadon ru rengkat bat ki jing temu ka benta ka baar ngin ya pe ya une u breu u ba syakot pi kak ten ka jong blai ka ong ba une udai ujiu ubar reus pa haka Bible ki bu da kak teru samla une udai ujiu ubar reus pa pi haba ong reus pa
kabamut udai ubabun pisabu baca kakteni ubadon si bon kisos ban penreus pak naga bentajong u lende naga bentajong ka lende naga bentajong no Piki nong batai ki ong ba une udai ujiu ubareu blai. Pi ladangi ong u Kristan ubareu blai, ula bandai u Kristan Presbyterian, lani ula bandai u Kristan Katolik pat kunta teter, dan hendai une udai ujiu ubareu blai, ubar hemba halaka jong ka niam jiu ka jong u. Pi udai ru udkhot jongka sehandrin. Ulukas padu ong ba une udai unong sensyar. Kabamut udai ureu krau. Ubatip lut ubang ngam lut hakan niam karukom jong kijiu. Den rei une ubreu uwan xiao jisu uong ko nong hikai. Kumno ngan le bangan yo yaka jing im kaba bom jiukut kaba murang deu kwa yaka bom jiukut ong jisu lada mekwa mo mekwa sisa yaka bom jiukut mekwa sisa yaka jing im tenamar mekwa yaka jing im kaba bom jiukut ujisu ong sumar Mela sumar yaki hukum, lane sumar yaki hukum. Une ubreu hakajing sisa udai ubatiba yaki hukum. Tangba uperkat lese yo dangdon saki wei pagi hukum. Kum tau ong yaki no, yaki bakum no mo kita ki hukum. Men om penyam. Men om kelim, men om tu, men om saki lamler, burom yaki keme kikpa, yaki paramarjan kumbayalade, ong jisu kata kade hukum, kabame medai ban burom, kabamedai ban le, te une ubreu, nda pau yos ngau ya kata kajing ong kajong jisu. Uong ya kita uong nadu ba ngadang kena uong ngaladap sumar nadu ba ngadang rit ngaladap sumar ya kata ke hukum hangta ujisu piang ne ubreu ulah ban ngau tu ru yalade baudai ubabiang nadong sadong Lese ulah adu ban ngau tu aka jing ngau jong u bau lalong ubabit ban rung lande ban yo ya ka hima ka jong blai ya ka jing im ka bom cikut nama balai nama bau tiblut ya ki an ki hukum jong ki jiu hendau jisu ong kumno jisu ong ladam me kwa sisa ban long janai Mekwa sisa jaka jing im ka bom jukut ai sam no yakitu jing don jing am jong me borok wong ai syaki baduk pinga perkat abang apule kan ka ten jong blenga perkat balai uturai uda ong deno yaki ai sam syaki baduk nga perkat balai su ong bai but yanga Balada une ubreu ubud kabamut kalalong ka jingkerku ya ka ministry ka jong turai nama balai nama baudai ubreu ubareu spa pihak ini kisri kino uno ubakwa ban form ya ka ministry ka jong u kabamut uyale kat bala ban yo ya ki breu ki bareu spa balai baka ministry jong ki kan long kabaya syafrang mo kata kalong kajing sisa ngiru ku makasendak ipan pisah na pigi balang ki distrik ki presbyteri balai ngikwa ba kakam jongi kandai kan long kabaya syafrang mo
hin reu trai jong yu Jesus Christ u yo i bak kam long kabala ban le kum ta mo namar balai nama ka ten jong ulai ru ka ong om don ubala ban syakri arngut kikin ran namar un e Yahweh unen det na Yahweh lande un isi Yahweh un bat Yahweh om don bala lande pimla ban syakri Yahweh bat yakaspa pika ka bau Jisu yo i kadai ka ba sisa pi kalong ka jing sisa ba kitu ki breu ki ba kraus pa ba ki businessman ki breu ki ba has pa ba kim don por ban syakri yau blai balai nama ki papliki hapan penlut ya kapor ban syakri ya kakam kapa penyo spa yaki balada kim syakri kala ban hiar kaspa ka kamai ka kaji joki kala ban hiar hoi mla ban len ba ki don pat ki breu ki baru spa ki ba ya kakam ki ba kum kitar ki don pidai na kata kadau bau Jisu ong kumno Jisu ong baha kabadon kaspa hangta ka mensim kadon pika bamut lada kaspa kadon hajrong ding ka mensim ru kadon hangta lada kaspa kadon apok kendau ka bamut ka mensim ru kadon hangta mo kandon hangta ka mensim pi ong Jisu pi nama uneu breu na bau Jisu ong sam no seki baduk upet bak nama balai nama ba ubenut yala ka jong ka jing don ka jing ka jong umpala pan sacrifice yala de na ka pentau try upet bak ong ka tin jong blai bau Jisu ong kepada sisak yau reus pa baun lej besut syaka hima ka jong blai deno ya ki ai sam syaki baduk ale bod yang ong turai yaj bat nga trei bat kersan ya ka kam jonga sya sitom bat nga hang takeng pin yo ya ka jingken syau ha beneng pin yo ya ka jing im ka ba bom jukut kan ne ka dai ka jingkot ka ba utrai ukot yau tu breu yang ngabat ya pi bangin but ya ubut yang ngawong ka bentang ka bakadu ka bentang ka bakadu pat ra ya ka ding pna umat hayas bat ulukas lelei ki ong ale dara ya kadeng pna do bud yang ngau Matius ulukas ong ta habang ibud ya nginra ya kadeng pna ka jong trai kadeng pna jong ka jing jentut kadeng pna jong ka jing sya iben kadeng pna jong ka jing sya gran ben bat kadeng pna jong ka jing sya nyau ben ki babon ki Kristan ki sya le ben sya pen sitom ben sya pen yap ben balai ka jikeli kalong balai ka dau kalong namar bakira ya ka deng pna ka jong Jisu pi ka deng pna jong ka jing ja burom hinrei kadai penban kadeng pna jong ka jing kermen bat kadeng pna jong ka jing jom dai hang ne usadhu sentasing uong kumno uong uta ubaba ya kadeng pna ukris su unba ya pi kabamun ngira ya kaburam ka jong trai bat ni pendak ya lade lem badu Jisu Kristus ubomra ya ka deng pna ka jong Jisu Kristus umla ban poi syau Kristus
ra ya ka deng pna bot yanga du no ya ki ai barok ki ba pi nyau ba ki long ki ba gordor hindai unde ubareu spa umla ban le ya kata umla ban penjap droin no ya ka malade ka jong u kumta ong ka ten ka jong blai uladu no ya ka bom jiukut ka bau ongan la kumno bangan yo ya ka jing im ka ba bom jiukut hoj u blai u khot yang ngiru halaki jong ki benta jong ka jing im ban but ka syaba u yalam yang i ban trei naka benta ka kam jong u ban penroi ban penja saprang yaka kam jong turai lakalong haka balang lakalong haka district lakalong haka presbytery lakalong haka synod hibaro kawai mo ibabun setap ki kam ki jong blai bakin long ki baroi kin long ki baya saprang amla ban len yaka jing sisa bama pi kup ga balang hang ne ha po okse pidai ka balang ka ba kersan ratba yaki babun setap ki kam jong ka sendat mdai bang apen klau ka dai ka jing sisa pihak ka por ka bang dang don bar ka KGP sendat mi ngi pidon ka por ka bakum kamision ngi kendu mau siang ha ka jing ya lenti ngiwan akan dika balang pokse kumba arsen tak ka bangawan mangaru lawan arsen banya kendu ya ka komiti balang banya tu ya kita ki jinga ki ba ngiya kendu bat ngim ju petli ka balang ka ai bet bat dakata ni persang ban pentrei ban penjahat ya kata ka jing trei mission ka jongi bat hakan deka por ka bang long tangkum ka propose sinot ru man ka por ni wan ban penlong ye ki jingalang jongi hang ne hayeng mane ma pi ki pa ba pim tip tang ba ka balang ka penbiang ya ki jing don kam jongi na ka por cha ka por ya ka provisional sinot ru ngi thung hang ne balai nama bakum ka balang pidon ka jing kit kle ban kersan bagi kam joka sendat kinlong ki baya saprang pi kata kadai ka jingkot ya pi kum ki para bangai ya ka balang bahkan penroi ya ka kam ka jong turai na tapi penroi ru ya ka gospel ka jong Jesus Christ mdai tang halayeng ndai pi mi sabar jong ka jelar ublai ukot ya pi ban pendap ya ka jingtrei ka barat ba ka jong kunrat ukot yang i ban le ya ka mon jong u nang ta ban sha si dom lembat u hoi don ki ba ukot ban long ki temen basan ban long ki khot jong ka komiti balang wala da ka long da ka dem ru nang ta don ki ba ukot ki ba kersan bek ban ai ban kersan ya ka kam ka jong blai nang ta ka wei par ka ba kam don kam ka long u khot yang i bangin du no ya ki ki ba genja pertai ka pamut bangin penjap troi no ya ka malade jong i ka ba sensyar halo jongi mo kapau nong wai sia mensimu ong kajong ngandu langa ken kabakor kabamut ngindu lada kadai kabakoru ngindu nakabenta uturai nanta susu ngin ba bat ngin ra ya kadeng pna kajong turai hasilen ter kajing im jongi mdai tang hasiteng lenti dai hang ne bau por ong nadu menta manu wat penjenjar su yanga balai ong namar ba
ngalaba yakadak u Jisu kabala kenta hakamet kajonga kabamut ukot yang ngabat ya piki para bangai bae jauh turai bangin ya lap ya ke gospel kajong u ngin ba ya kan deka dak kabala kenta mola kenta ya kan deka dak kajong Jisu hakamet jonga pada kamet jong pingin ba ya kan deka dak bala kenta hakamet kajong u nong ruang siam si muong ba laka ding pna grace uong lada pimon ban bud yanga yala dilan ka pertai bud ru da jing ngeurit sisa balai nama baka ding pna grace kalong ka bor ban job yaki jing pensoi jong soitan Borba ujisu kan penklaim haba kijing jenjar jur kiban ba laka ding pna bud yukres hadu bajing yap hi kan rong namar dai tang ubayai ba pangsniat kajing im un yopong tu blame yarap tu blame kurku lengbakan deka kubur kabakot yang i bangin ba ya ka ding pna ka jong Yesus Kristus ngin bud ya uda ka jing ngaurit ka basisa bat ngin penroi ya ka kam ka jong ublei na ka benta ka buram jong u amen. Tung yang u blay ubala keren hangi lima syakri ujong u kan ko khobor ka ba keren ba ka pumken mau yangi wa nu blay jingi ulong blay ubawat uba khot yangi mangin bod yu ba mangin syakri ru yu blay ni rap yangi ilapan le komta ban mangin ya kucing mudru bangin IT la jong jing im man la gaski ngin ba jong ding pna ngin bodi Jesus Christ bangin syakri u ru ba ko im ka jong ngani kasla berthe blain gur khu yai pastor ti khongji ibla ai ne khubor hakni kan ophai sngi en gur khu pi ya ka ministry ka jong phi kum ju ka yang ka sam jong phi ru hi barok we tinggal aku beli kewin Hashim mentah jenak kopor, itu ki perlok samla ki beli lam, ke present worship jangka balang ke jongi, jui pi ki ashes ki beli la lom jing aingo, jui temasang bertuai jing aingo, beli kurkuri pi wei para pengai ki wan hen ke jeseng, beli kurkuri lampat ingin angin syakman alam syakri hakipor baro, ni raja berkado jauh ni kan op hais ni, jeng raja arspa laipo. Arspa laipo, ini kan ya sesi ban soal kerpa di pastor di Kongji, in supply paling di cingkerku penuai. Siapa jong Jisu renti baru lang habaria ko turoi yang intur seprang, kresu kapten jongi ubadan bortam, cakap jengjap tiaw ya yangi unyalam, baru lightly kita dekat ke chorus kejar arspa laipo. Sipai jong u Jisu rinti barolang habariu katurai yang entur syaprang Kresu kapten jongi u badon bortam syaka jingjob tiaw yangi unyahlam lakat makanang jur lei wat kenran syanya tangu Jisu dei ma ubasan
hajing syakria u don kakam kerhai kibahaban kering pan pensyat kibaswai man kasngi kaporhi yungin kentiu nam cha kajing job phiao yangi unyalam nakat makan nangjur lei wat kenran shanya tangu jisu dei ma ubashan saprang tungin nang tur hakal yang utrai ya lap ya ka gospel ya dru hajing shai hukum jong ungin le bai nong ai kan dam sha ka jing job thiao yang i unyalam nakat makan nangjur lei wat kenran shanya tangu jisu vei ma ubashan dan ya wai ha ka ba wai na atu da ai ba ka jing e ba ka ba na bom jukut ka jong trai bo blai jongi ka jing ai ka ba dap biang ba ka ba dap ka hai ka ba dau kun ba e jong mi Jesus Christ lem ba ka jing aso ka jing aslok ka ba pentengan ka ba pensat bor ka jong men si ma kui ai ba kini lai ha wei kina long lem kina long rengkat lem bat ngi kum ka balang baro ka wei hoi long rengkat lem kat ki riu kui ki ba mani ki ba penton buram ya me ki ba don nak leng sau dong jong kan ka pertai nadu menta bat sha du ki ba bom jukun amen